Kancing kublai ia jadi iwe baro agak kerteng kita muji sukres warga kubor kebangadan ni kementerian nak ketian kublai agak siti kepeningkong sekinong Thessaloni lenong kebesan agak dekat ke Arab Saudi uta ubah khot yapi ulong balapan syania uban leru ya kata kini kalau ketian jok kublai dan ni kapang ya kabang pusan de kapor uta ubah khot yapi ulong bala bansyania. Ini dekat kubur nam tajungi ki balangai ki balapriang yu Jisu komunong pedim basimat. Utau bala khat ega jingim jompi yuai kuai ulong Jisu. Jisu ang pi pim sim lajiat ing nang ngala jiat pi. Ala khat ala thungi pi ba pinyai dai saiso. Au so pi ulong bayai ne. Utrai bala khat ini naga jingdom saka jingsai naga pop saka hop wala khot ingi sega jing padem baru new try wala khot ingi ulang ublai wala bansyania bagata de ko kubor ya ka mida na kubor ban kan mau ya ka jing khot jong try wala khot ya ka jing jing i wei na kata ka jing bom long i ai na kata ka jing long reu por thai wala pen em ni wala ma bingi wala long blai wala bansyania bar kom ta ka ktim jong blai ge thu ingi na ka bible Nakasam kabashispa katpra, hakadakot kabapra, kabakandai, la kabanget hautrai, banya kabasyania haubreo, la kabanget hautrai, banya kabasyania hakibakraw batri. Kanini dikaktim jong play, pakum kibanget, dongin bo kajinget, pakajing syania atang hautrai, kum kibanget dongin bo kajinget, pakajing syania atang hau Jisu, ubalayab lamipat, udah nong penem, đều nong bên kia đều nong bên lại đều nong bên đáp để cái chính non cam jangi công ta nghĩ nong sẹp tiền đào vào đó khai nghĩ nong bala ban chania ở bên đáp để cái chính non cam jangi và nghĩ kerdo ở bên kia cái chính pang jangi bal kata cái đây cái ấy cái bang yogi na cái Bible ở lòng play bala ban chania hakipor baro om nam ino ayapi nam ino khun sweat ayapi nam ken tai no ayapi delay công ta ai và cái đó nuốt cho mình xem nhà luôn ta hậu trai ô nông ino anh đi cái mi cái bạc làm ino anh đi cái bài yên bắt phải làm ino anh đi cái ta cái brio cái bagi ibu cái jingerman cái laban kan ta anh đi đều trai ô nông ino anh đi ta vừa khát cái phi ulong laban syania cái này kalau cái tim trong play cái baga Bible cái pen cái mau sisu cái sam cái ban riu ar ha cái được khát cái pra tu syania hậu trai kipor baro ai bagian keketian oblay kan khot ingi bangin syania autrai pakai jing simet kum ki bangai tongin syania autrai kum ki sekri jong blay ngin syania autrai ka jing pendap jong blay nam ta ke jing yai dan ti jongi jing pendap jong blay nam ta ke yoga khot ka jing pendap jong blay ka jing non kam jongi baro utau bra khot o long bala ban syania ai ki ai baro onong ino ingi try ulong sumar jungi try ulong nong yada jungi patang ngin syania por baro ai bagi khmat jungi pek tang sho pakata de ku kubor ka bubha nam ta jungi ke bangai nam ta jungi wei ke badan ki kam to jing shakri o try par kom ta ngi jing syania jungi ka long hao riu ke laban kala ki riu ke laban ino resok ta riu wasyania hau try ta bela khwat yapi pada ngau long bela syania kan ini ketim jong blai mau sim ublem pen kan mau ini bangin syania ta hau kinom syania ki brio kinom syania ka jingla la jong kinom syania ki wai pat to ngin syania hau try ba kom tangin ma de ka jingsuk in ma de ka jingger khu in ma de ka jingjok Namar ka Bible ko ki basyania hau try onong pedaran bokho ki basyania hau try om ka Bible kin yo e ka jingjok o nong rai sam wang hani atrai asyania ai bagi ke ketin jauh belai ke belingkot ka pensai bor ini wei ling bagi ke por o dau bala khat ya pi bla bala ban syania ya piam da ke house cam pi tre pi kita pi le no ke kam dau bala khat ya pi long bala ban syania onom eno pi marwai piam long marwai try do ren kat ba pi do syania ta ho do sno ta ho do yang scam ho ha ki por baro belai ke khul bagi ketin jauh pada kom tangan tuai
Oble narankat tapi wait bama de jing snowsi bama de kuslai bama de jing pang jing shidom utrai long belaban chane ulaban pen khia epi ulaban lai pi de jing e ulaban pen dam de jing kam jang pi par kom ta shania hau trai pet chau trai par ha u nyo i ka kam ba abi bi shania u ka jing kar khu kan wan ka jing plai kan wan ka jing pen khia kan wan ka bor jom blai kan wan phi snot lon pet tang chau trai ma khat bi ulaban chat ulong belaban chania onam ino e ka jing em jo pi da lei ru andwai na ka por hallelujah ko pa ba ha bne ngawan na ka karten Jesus bantuai halo ka ktim jo me ka bangla puli ba ta bala khat ye phi long bala ban chania ai bne ka ktim jo me kan wan na ki ki brio ko try ablay ki na bring ki jing e ki jing le bring ki jing pang jing stop bring ki jing ko la ai ki se kri jo me ko try ablay jo na ki bring ka me ka jing rap jo me ai ken ti bu ta bala khat ye ka jing em jo ki bala khat se ka kam jong mi ablay ban se kri ki ko try bala khat iki ko try le uble bla ban chania ko try rabi ki bagen pai cheme rabi ki bagen yo i ko try ka jing crowd cheme ko try ba ki brio ki dang laban kala ki brio ki dang laban ino ando uble no ino iki ko try rabi ki ko try na ka por ne ka jing pang ko try ki ti ban uble bla ban chania bla ban pen khia iki ki kalan ban uble ban pen yang pa iki able du uble bla ban chania no ino de le adwa ya rabi ki ro bagen chania tangame kar khui ka khtian jome barkar khu ko traya bro ki bashani ame ken yo i ka buram jame ken i ka jing job ken yo i ko try ka jing khu baki shani ame ko try ken ma de ka jing job baki ma ko try ka buram jom blai ma de ki bashani au try ko ta ken dio ki hallelujah to kar khu de ka ktien bari wei poi bi osno kar khu ki ba ka bor jame kan do ka jing plai do kan wani ki ko try baki na man shani ashu jo ame kira man bread lot jame baki na man pek na masih ko try lagi por baro baka bor de me ko wan ka jing jok ko wan me ka jing tiu ko wan me bagi bashani a me ko try yo i ko try ba play ki ba crowd ben le bagi bashani a me ka jing jok ka lo me ki try na shu a do ko buram shme wai ka pan baka karte Jesus amen amen ya ro try